Belai pi wei ya ka jing krek ya ka Bible jing pulih ya ka Bible berita ba per sedang kini kita yo ki baladep untuk sengi ni dang ne hi ha ka Pentateuch benta ka banikong bad ka kitab Genesis benta ka lenong ka ba ar jong kene ki jing krek ya ka Bible bad Maka sengi kedai syapang kecing tau ya beneng bat ka kendau nangta ka ketin Genesis ka sedang da ka jing lam prang no kecing lam khmat ai pule hang ni kecing sedang ka perthai bat kejat kan riu kan ni kecing sedang ka ba ni siam ha ka ni kitab Genesis kalau nong benikong kat iway hadu kalau nong kebaar kat kebasau kani ke benta ke bayatu isyapang ka jing tau ya ka pertai kaktin Genesis ha kaktin Hebrew ki ong Bereshit tu kemut ka jing sedang kani ka jing sedang ka ai ya ka jing atu syapang ya ka jing tau ya ka pertai bad ke jai punriu bad la phya ha ki riu benta bad ka kut ha kata ka ba ublei ula penbena ya ka jing dap jong u ya ka jing tau jong u ha ka smi ka ba nyau kadai lengba jong kamon blay jong u blay but ya ka jing pen bena ka jong u kata ka baong ha kane ka jing thok ka ba la ong ya kini kitin u blay u la ong u blay u la ong ba ya ka sawangka ne ka universe but ya kane ka med beneng ka ba ngi syong ka jongi ban wanra ha ka jing don ya ki eke berkhoi hangta kadai ka jing don ka jong ublei ka jing don jong kamon jong u bat ya ka jing don jong ka jing thmu blei jong u ka ba teng bat ka ba yai penne pensa penyai terenti ya ka sawangka ya ka perthai ka mariang bat ya ka perthai ya ka kendau hakaba ni im ringi pule ya kani ka kitab Genesis pasal pule hi kalenong kubani kong hadu kalenong kubaar dekat ke pasau kabadai ke jing yatu ya ke jing sedang jong ke jing tau ya ka perthai bat ya ki jai penriu de ka sedang ke baong kumne ka jing tau ya ka perthai ya ka beneng bat ya ka perthai ka baong kumne ni pule kumne ha ka ba ningkong ublei ula tau ya ka beneng bat ka kendau kalong ka ba klemdur bat ka ba suda bat ka jingdung kala tap kluk ya ka duliau ba kumen sim ublei laki halor ki natai ngi ong ni iyo ban yo sengau ya kini kitien ke boong ublei ula ong ti kabangi pule ya kini i hndriu benta jong ke jing tau ni sengau berbori kini ublei ula ong ublei ula ong pat ti kini ki jing tho ki ba ong kumne ublei ula ong ha kani ki arteli ki lenong benikong hadu lenong ba ar khat sau ni siam khat wei sin bo ublei ula ong ti yakini siam ha ka khat ka balai jong ka lenong ka benikong ublei ula ong tolong ke jing sai nanta ha ka ba nriu ru ngi nangta ublei ula ong tolong ka sahid beneng nangta sahid khot bakhandai
ublei ula ong pat. Nta hakal khot ke bakat wei ni ibiang. Te ublei ula i bagang kunta. Nta ublei ula ong. Nta khot ke bakat sao nanta ublei ula ong. Nta khot arpau lu ngi ong ni siam yang yakin ni gijuk kitin bala ong kumle mo ublei ula ong pat. Kunta terter don kat wei sim. Long arpuar khot ke arpuar khot arpu sao arpu driu arpu praw arpu kuntai. Ini sedang mata kesengi ke benikong. Genesis iwei dekat iwei hadu khot ke pesan. Kesengi ke benikong. Pulih yang ha ke ba nikong ublei lo tau ya ke beneng ke kendau. Ke kendau kalong ke ba klemdur bat ke ba suda. Bat ke jingdum ke tap klub ya ke duriau ba. Ublei umersim ublei laki halor ki ublei ula ong tolong ke jingsai bat ke jingsai ke lalong ublei ula yui bat ke jingsai ke lalong ke babha uta ublei ula pendeklat ya ke jingsai na ke jingtung ublei ula khot ya ke jingsai ke sni bat ya ke jingdung ula khot ke mit uta ladon ke premit bat labut ke step sisni pikene kajing don jong kene ka sengi ke benikong ya ke ba la tho hang ni ba ka khendeu ka lalong ba klemdur bat ke ba suda bat kene ke jingmut hang ni ya ke ba la tho ha kitab Genesis ke ba ngila dat pulih ya ka sengi ke benikong ya kaktin Genesis ialah penengkam ya kane hakapor ba u Jerome Bokut u la penkela ya kane kaktin cha kaktin Latin Bereshit cha kaktin Latin penengkam ya kane ka kaktin Liber Genesis di kani jing tho hakalatin kalawan na ka tin bela ringdur ya ke jing tho bokoi ke ba kerteng Septuagint bat ka Septuagint kemut ya ke bala penkela na ka Hebrew sya ke Greek bat la yo ya kani ka tin Genesis ya ke ba la tho ya kani ka Septuagint lais pas nem shwa ka jing wan jung Jesus. Di ke Genesis kedai ka jing penkela ya ke tin jong ka balawan na ka tin Greek. Ka tin ke baong Genesios. Ya ka kene ka tin ya ke ba la penkela na ka tin Hebrew Toledot ka bamut ki pateng benriu. Ini generations. Kaktin Hebrew ka kenika Toledot kalau ka kaktin ke ba pen pau ya ka jinglong jong kata ka Genesis tikinong pen kela ya ki tin na ka wei sa ka wei pat ki pen kela bun pen ton kampun sin ya ka kaktin Toledot kum kata ka jing ya thu ya ka jing long pateng la pateng ni ka generation pada kini ni lakban syam ya kan ke jing tu kilenong ar dekat sao kilenong san dekat iwei atau hendriu dekat kendai lenong sipau dekat iwei kat iwei sipau bat dekat apunyau nangta nukunta ba akusan dekat kat ar bat kat kendai nong lai pun riu dekat iwei bat dekat kendai bat kalau nong lai punyau dekat ar dilajar katam ka kene ka kerteng Hebrew jong kene ka kitab Genesis
la sim na ki artli ki ktien na artli ki ktien jong ki nyautli ki ktien Hebrew kebalong ka ba ki ktien ki banikong apa tho ya kitab Genesis ngi tho kitab Genesis la tho kumne wah kasing ong ha ka ba menikong ti ya kene ka ktien Genesis la yo na kene ka ktien ke ha ka ba menikong uble la thau ya ka bneng ba ka kendo hang ne don nyautli ha ktien Hebrew don nyautli ki ktien haba ong kumne bat ya kini ki senten ke banikong ong ha ke banikong di kunta layo ya kaktin Genesis na try pedas tu ya kata di kaktin abang ong kaktin kasih ru ong Genesis kaktin pareng ru Genesis ya kan ni kaktin lawan na kaktin Greek ni peding yo ya kan ni kaktin Genesis na kaktin Greek kabamut kapal sedang ni ka telong ni ka jingka ni kijing sedang nokta ti ki ktien ki artli ki ktien ki ba ni kong ha Genesis iwei kilong kini art kita ki artli ki ktien Hebrew ha Genesis kilong Bereshit ne Bereshit ka wede Bereshit dan Bereshit ki penbait ki kom kena ki ông ta Bereshit kapamut ha kapasdak dan ha kapamenikong but ka jikun kam ya dak khmat be jong kaktin Hebrew la ban penkelaru ha lane nakabanta lane lengba lane ringkat kadba ka tin Hebrew Reshit na ka tenrai Hebrew kubaong Rosh kubaong Rosh Hashanah kepada ka cingkawai niam jung kiju kebomut kapa sedang jong ka snem ya kapa la ban batai kum ka jaka ka banikong the first in place ka jaka banikong ha ka jaka ka banikong ha ka jaka ha ka por ha ka jinglong renti bat ha ka jinglong kerdan ta khamtame ko ang usok banikong ne basedang ne balong kendrat ne balong nengkong ne keba keba long kongsa kunta kumbalong hakaktin pareng ka tin Hebrew nakabanta baningkong dan Hebrew ong Reshit kadon artli kijengmut kala ban mut kaba nikong ha kijinglong kerdan bat kala ban mudru kebanikong ha kabor lene ha ka kerdan mila ban ong ba ki hapedeng ju ki kena school kidon ki balong nikong ha kelas balong nikong ha kelas kebala ban mudru ubah poi nikong ha po kelas ban poi kamera kelas kala ban mudru ba ulong ubanikong ha ka jing la ka jong kum kena school te kene ka tin Reshit ru kala bandon kini ki artli ki jingmut ki la ban long kun banikong mene sok nikong jong ka kpok te kun ubanikong ubalong ubanikong ha ka jing kha bat kala benlong ru ba ulong panikong ha kabor lene ka kerdan namar ba la ai kerdan panikong ha ka jing yo pateng ba ula yaira pateng ha ya kabor bat ke ikhtiar jong ukpa
ha ka yi ka sem ti kum ba ka tin reshit ha ka tin Hebrew la thâu ba ulong unong yo pateng ti kum unong yo pateng ti ula dei ka benta ban yo ya kata ka jing thâu ku ba ar sartap jong ka jing yo pateng na ukpa ya ki bat ru ya ka jing yo jing kerku na ukpa ti kum ba ulong ukun frangsingi kum ukun frangsingi ukun jong ublei ukpa u jisu ula dei hok ban yo ya ka bainong pat kata ka bainong ka de ka bor pat ka ikhtiar jong ukpa ya ki bangi siam abangi kuliah agi gospel ke Yohanes nong ko ba nikong dukhat ke bakat sau wong tin ke lawan long do bat kala syong sa bat ni bat Matius aku prakat pra ya kabor barok la ai hanga bat juru ha Yohanes khat nyau a rekijing kili kan ka por kolong ke ai ke jinga dei jong ujisu bat kani ka jing thau ya ka perthei bat ya ka khandau lene hijat kunriu u Petrus bakui ula pla ya ke jing long balajit jong jisu kum kalenti na ka benta ubriu ban yo ya ka jing pen im shua ya kata ka jing jia jong ka jing thau ya ka perthei ha ka ba ula tho ya u lajit nadu shua ba ya ka perthei la thau in da pule ya kane nya su ong kunta paring ong paraphrase ring da pule ya ka tien ke ba long thik ke ba Petrus ula tho ke sithi benikong Petrus long ke benikong dekat arpau tho kumne ya ubalajit shua ban seng ya ka perthei ban lapan pau na ka bentai jong pi hakini kisngi bakhadu mudia u Jisu lajit shua ban thau ya ka perthei bekene ke jing pla jong u Petrus bakui u sendran apostol jong Jisu ba ya kalenti ban pen im ya ujaj ben riu barok ya ubriu barok beran hasla jang ka kendau la debjit lupa ada pen mang lupa namar ba ya ujisu ubalong uta uba pen im ya kibriu lajit la mang nadu shua ba entau ya ka perthei shua ban seng ya ka perthei ban lapan pau na ka bantai jupi hagini kisngi pakhatu digene ke jingpen im na ka bantai jongi la ada mang lupa du blei shua ban thau ya ka perthei ha u Jisu re pada hagini kisngi ki pakhado blei lapan pau yangi ya une upun jong ublei ukpah dia tu ngila ban perkat sa kiwi pat ki dekat jong ke jitang pat mai ki ba kedau yangi ya ke jing don lupa jong Jisu nadu ke pas sedang jong ke jing thau ya ka beneng de kendau de jaj ben riu ba dia kiwi pat ru ki dekat ba pen i u Jisu u don ya ka bor ke baningkong ha ke bor baningkong ba ke redang ru ke baningkong u balong ru usok u baningkong uta u reshit jong barak khat jing thau ti ingin la ingin yapek ya kita ki dekat ha ka Bible ka jutang ke ban jutang patmai don arteli ki jing tho bang sem ka jutang patmai ya ka wei ni pet ka dei sithi jong Paulus sya ki nong Polose
kalau nong ke ban ni kong kat san adu arpau ni pule nang ba indup yo ya ka jing sai Siti Paulus ya ki Kolose kalau nong ke ban ni kong kat san adu arpau Ukris ulang kadur ba yo i jong ublei bom yo i ukun prangsngi kijing tau barok bekeni ka saki kedor hane la tau ha u ya ki barok ki ba habneng bat ha kendel ya ki ba yo i bat ki bom yo i la da de ki ket ne ki long kra ki bor sensyar ne ki bor ya ki barok la tau da u bat ha u ma u ulong shwa ya ki barok ki badon ha u ki barok ki ne lang ka we dei ma u ukle jong kamet kapalang ma u ulong ke jing sedang ma u ban kong ban mi na ke jing yao uta ulong ukle du ha ki barok blei la singu bha bagi jing long blei papura kan song ne ha ukun bat ban pen wan lambiang ya ki barok da ukun shaladehi ya ki ba hakapertei bat ki ba habneng haba ula penyesuk daka senam ba ula play halor ka jing pna anta sakaway ka dekot len ki dekot ha ka jutang pathmai ni syam ha ka gospel kat ku mu Yohanes long iway ka dekot iway hadu kat pra ni dei ban pule ya kane kenang ba ngin dup sung thu ya kata ke ba kedau jisu don nadu basda ha basdang ka pertei ka tin kala la don kala don bat ublei bat kala long ublei nadu basdang ka tin kala don bat ublei daka ublei ula thau ya ki baro bat klem maka om siam la thau ruem ketien kala long ketlong jong ke jing im bat kane ke jing im kawan lam ke jing sai hai briu ke jing sai ke ya jing sai ha ke jing dum bat ke jing dum kam siam la ban penlip jaka ublei ula pha unong lam ketien briu ba keteng u Yohanes ulawan ban penbena bat ban saki ya ke jing sai baro kin yo ngai leng ba jung u om dei ma u kata ke jing sai henrei ulong tang usaki ya ke jing sai kaktin kalalong ke jing sai ba sisa ke jing sai ke bawan ha ka pertei bat ke ba pen sai ya ki briu baro kaladon ha ka pertei bat ya ka pertei la thau maka ban ka pertei kam syam itu ya ka kalawan syalaki jong Henry kibriu la jong kim siam priang yaka Henry ya kitu kibala priang yaka bat langit haka kala ai ke bor ban kelalong ki kun jong blei ya kibala kha om dak kasnam lemne nakamon jong kado lemne nakamon jong briu Henry na ublei kaktin kalawan long do bat kala syong sa bat ni bat ni la yu i ya kaburam joka badap dak jinge bat kecing sisa kaburam ka baye de dur bat ukun ba marwei jong pa Yohanes ula yeng saki ya u da ka ba perta dei saphangune bangala ong wan hadin jonga rei ukam krau ban yanga nama uladon shwa ba en kha yanga na ke jingdap jong u ni baro ni la yok pediang ya kecing halor kecing Blei ula ai ya ka ai dong ba Moses Henry ke jing ba ke jing sisa kilawan dong ba uji sukris ompat judon mano ula yo i yau blei tang ukun ba marwei jong blei ubaya syanya ka syadem jong pa ula pen itu ya u kene dikasi saki ke baar ya ki jing tok ki ba kongsan ki baar ki ba kedau ya ke jing don jong jisu ke jing long banikong jong jisu di kumne ha ke siti saki Kolose u Paulus u ai ya u jisu kum uta
utlong dan kabor budan shandet jong ke jing thao ya uba lengba jong lawan ke barakhoi adon ke barakhoi bat ni iro ha ka ni ka gospel kat kum ya anis ya ka jinglong jung jisu kata ka tin ke jong blei ya ka bala kren bat ba ya ki jin thau barakhoi lawan ulong di kumne nyen sa ya peteng biang kini kisni ke baluan bat nyen ai kumne kini kendiat kenawa kam suk ban ya cimbentam ban krek ya ka Bible but ni sedang kumne kendiat no ladai ni dap slam ru compare de misutu kendiat ka Bible katakan ya rap yang ni to try blay jong ke jing ik blay bra thau ya ki berkoi pun ya rap yang ni ui pe wei ban sutu ban ken mau ban bat ya ke ba blay ule nak ka banta ke jengi bat ke jing mut bat ke jing themu jong ke jing thau jong blay yang ni ki briu ting sayai ter sepang kita ki berkhoi tu blay ndon ka bat pi en ya ra ya try Jesus Christ